Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kementri ke Sorkar Pedeng Kabadi Petya Ketenat Women and Child Development ka Savitri Thakur henne kasi kalaya kendo yaki officer Ketenat Social Welfare jong ka Sorkar Jilla badru yaki Ketenat Sorkar papher jong ka East Khasi Hills ban sngaw tho yaki kam ki baki trei bat ki jing ki baki kendo Hakani kasi Kementri kelas ngap ya kajing pensyai jong ki officer halor ki kam ki baka Ketenat Social Welfare ka trei nang ta kajing trei kam jong ki scheme jong ka Sorkar Pedeng kum ka Poshna Abhiyan Mission Shakti bat ka Mission Vatsalya habakran baki nong thok khubor Kementri kelaya ro ya ki kam ki baka Sorkar Jilla kalale wat la shibun ki jing ki kendo na ka daw ka jing bombiang ki linti ki singkien bat ka boarding kala batha ki officer ban penbiang ki kot kisla ban trei shitom na ka benta ka jing mentoy ki patba kala benrap da ka baong bakin trei shitom ban pen urlong ya ki jing thmu ba Menteri rang ba do kari Narendra Modi ha ka ba man ka benta ka baki shim kan long ka jing mentoy ya ki long kami bat ki hep ki barit ha ka ni ka si la yo ru ban ya kren bat ka director jong Ketenat Social Welfare ka kong Camelia Dorin Lingwa ka MCS ka baka batay ya kimat ki baka tenat kalapan sngaw siya ka Menteri bat ki jing don kam ki baka tenat ka don kam knang baki kam ki jam kin yat bet kin yat rinti klam ka jing thut Savitri Thakur ka ban le yakini ki ban pet benya ki ki jing bat ki jing shitom bang mangi kum ka Social Welfare Department ni ya kendu ha kata ka jing ai ka jing shakri ka jongi kum ki officer bat kum ki betre hapok ka Social Department namta ka Jilla Meghalaya jongi di ngila ai kat tu kat ni ki issues and challenges ka bangi ong kita ki mat rekam ki bangi don kam ban yo jing rap shu bat kita ki jing ki bin shem ha ka jing la ban ai ki jing shakri ta ka we ni kita ka de ka jing duna jong ka jing yo bisa tengka de namar ba ki ka we ka de ka bawan na ka ni ka non release of funds hindra ngila pen ngo ya ka ba ka ni ka jing duna jong ki kena jongi banum shem maths ka kta namar ba ki batray bat ni kim don ka maths background ka ting man enter entry ka computer ka kam kta ken kini ki bangi ong ki data entry operators de kani ga ja barok ki khatat ki districts like stang shubo menta tang mangi po Shillong ru pet hang ni po child headline hadu mentang yang pat yo stang ko ka vacancy bang yang pat laban fill ya kani ka kata ka bangi dang don kamban bu bri de ni bri bangi di ban bu di IT means information technology ka post ka like ki nong thap kam ki bun ki bapas master of social works ki bun ka meet ka jonga ngem la ban thap namar bagay criteria ka di bande IT namang ni hap ta ka computer dan ni happen connect ni happen onload ye ki cases ki bangi lap dan ni de ban tip ka no ka funds ka don de halot ka ni ka jing bam klan ha ka jing shim mats ki kena ka jongi ka ta jur de ban ni lapan sko ya kata number 2 ka de bangi de halot ka ta bangi klam yo ka non release of funds ka jing ka long bangim la ban pha sha po ka central ministry la ni sha ka Jilla Pedeng ya kini ki utilization certificates la ni kita ki kini ki sanat ki jongi mo ka bag ni la pentre kam ka bisa tingka tingim simla sisa ban tap po ki computer ban pha te ya kani ru kila kala ong ba ka ni ki betray ki jongi ki officer kina ta kini ki kena jongi ki betray kila ban ya connect bat ka Delhi nama ki wanda ka team na po central ministry bat ni da sngongo sisa yu blay bo play ya kane ya kum kani kala ka lenti bang ni la ban ya trailang ya ka bangin ai ka jing shakri ka ba kham paka nama klam ka pisa klam ki resources ka ban tray kam ka mo wat tang bandan ki meetings kum ni ro ban ki files ban yang kini ki lights ki the number 2 pada kadai bangim dan fund nam takani ka IEC kani IEC kamot information educational campaign tingim dan fund si shanam takani kini ki issues dan ka balai pada kalong bangi dan kam kumbang New Hajatli ki Anganwadi Center haba iwi center ngi benar absan ki kena defin syambangi dan hapo ki sarkar ka ba dejo ka sarkar ngi dan lai hajar ki wing issue semua te hapo kum kini ki nong ba ki jongi pila ban ong ha Shillong ha Jawai ha Tura bat ha nong po ngi kam namar ba ingin yo jaka ban semua ni dan kam arlai kamra bikin biang ki kena te namar ba kata ka jing yo jingkot ka jongi ka kam duna ti ki yeng ru kam dade agi behe te dingi yo ki yeng behe ru ka jing siu ya ka bai wai ka kam le ka kam klan ka di ka praja ka sang ka bangim ben namar ha bagi trying ki sna ka yeng ki don kam yo yang ka tu pisa tingi ru ban
bangi kenya dor mlo Henry ka ba ai na po ka jala pedeng pede ya barak we ka di India pede kami kat bor bat ni ka balong hang ni po Meghalaya jala Meghalaya ti ya kata ru ni lapan sungu ya kata ka jing duna jong ni ka banwai kini ki yeng ka we pede kalong ki boarding na mar bangim la si saban dan ki boarding sikit ki jaka ki balong kendong ken syarat bat kani nakaliang jong chief secretary la dan ka review bat ni ka social welfare department hado license lai wat ya ka bangin ya tre lang ha ka nama kam dei tang bangi suyo electric dah ki hab de let ki power line ki hab de dan da ki ni ki transformer ki transmission lines ke ba hab baiting ka biang ka bak kambun ken ka pisa ti nang ta pada bat ka ru ban pen poi ki shakini ki kendong ke shot namar ba habangi khat ki khilong thana ka di bandan ki jaka ki bakut ka balong ki ong ki hygienic jaka te haba ki shabar ni dan ne em ko ka dan ri ban pen poi ki pada ni dan kam segi pipe ban pen poi ki pipe ni dan kam segi storage nang ta pada ni dan kam kita ki diki ki ba ki kran ki ki ba kam hakli ka bor ke jongi te nata daw ni la ban ong ha po social welfare balai ka tu ka pisa ka badan ka shisha namar bangi dan kam ka lat ka jakalik bar tikini ki likely ki mat ki bakong san hapo ka center hindi ka bahabar pada ka de ka IEC kata bangi ongka ka ki rukom pathai khubor jong ka kam ka bangi latre lani ka ka baka sarkar ka le na tataw ki bri kiling ki pisa kidang mot bam dan kata ka jingerap hindi ka jingerap ka don wat na ka health department ro ka don tang baka shulong bangim la ban pentip pen bha pen bena kam bha di namar ba sisin mangibu apa ka kubor ne ki kam bangi tre mangi te ka poi diki sapwa jar san po hajar te ha bangim yo kata ka fans ka ladang ibu ha kemi kini ki kor ba people lat lembak ni ka YouTube ru kini kin poi kum basilak alak namar binga hingi haban burom ru kini ki ba bu hapo ki media mo namar ka jingtre ka jong piru ka kiai ki bri de ban siu nang ta ki kom penan kampi ki light ki boarding hapsiu kita ki wan lang barok khat bat ka ba kong san ya ka de kata ka non release of funds ka dai nam takasna single nodal agency ka bangin nang ya trip nama kan ka long thamai hang ne ka jala ka jongi wat kan nama ka dika ka ba ka dang let thamai ka sarkar pete Chief Secretary Jongi la license ila sham ka review ba ni social welfare department namar ni hapo social welfare department ni dan kumba khat hajar ngut ki nong trade anganwadi Henry hajar ngut ki dan yakini ki mobile baki onki lemba kini ki mobile ki tab ki kena ki ba yo ya kan ka bam la ni ka jing hikai hapo ki anganwadi center ka bagi ong ka pushan tracker hadukat no ki kena ki la he ki ba yo ka bam na ka social welfare tikini ki de ki kam long ying ki ba kam tiki ba kam biang pade ki la le ki Shaki school ki pre-primary school ki chongki te bon kem da khamwan la da ki ibele ki khamwan kham tam hangi hat sort ne ya ki nong kan nong ni te ki let ken te henre ki don kam ni ka phone ka bangin sanang khiet men taw banai banwan namar ba kani ro ka ba be pisahi da pisa sarkar pedeng ba khiet de ki ni ki phone na de hang ni bangi don kam ka dharo iman ni kilung ba yo di haban le kata ka face recognition system ki chandari kilung man ang hoi i wan chisha ken ban pen kena be i kilung la ni kena i wan cha ka anganwadi I dot kaman ila yo ka ba na ni lawan kanang magane pisa ba be naka sarkar pedeng banangi na sarkar jalaru kanum yat kulma kanum long lengta di haba kala pen semua sepang kata ka internet connectivity nakaliang ki behe ka jongi kila ashimti ya kini baka information technology department but ni don commissioner secretary babat lang ya baroa ti ya kani rungi don kam de ki group kan wan ti kita ki hapshim naka IT department kan shi hajar shi spark group te kum makalong menta ni don ka deficit ke te ka pisa bangi yo bon ni siu ya ka tulong te ya ka tulop ru bon ba be da kan ka loan bagi shim naka sarkar jala namar kan ka salary component kala kam kan te henry ni aingo yo blay biang namar ba ke ni ki bahe ki jongi ki simkhia ya ka ba ni do tulop shaki batre ki officer ki heads ki district ti ke ang sha ka ba la elementary jala elementary jong social welfare da ki ma ho bnai october ila 1 mi bnai october ar pasa ila 1 mi office jongi ila ong ba ngadam kam ban let sha po sarkar deng ban pa sa songs pa ru ka pisa ka ba dei
shisha namta ka development but delivery services te henry ko magilong ni kum kajat benri dam dan ru ni betray man sumpa ni tray ni tray mission but ya kataru la la ba kani ka komentar kani mission bat salyamo ki ong bangin num sha shui ki NGO ke social welfare department hani po sarkar nga po Meghalaya ni dan new po artli ki NGO ki ba pedi ki kilong kina la da ki bom dan kebi la ni ki ba ki shitang palan ki pedi tu kita ki kat saus pak ngot ti kum nung ya rap iki ngi ai tu lop ya ki tu ki NGO mendai bar khat tang repu pratli ki NGO okay ti halor kani dan kum ba hinrio ni obna ko mau bangi kam ni ofisa re wat la kat taru ki tray bor ba na mangi dan ya kata commission mode ka bangi tray ti kini ki long ki ba la pen sngo shi ki behe ki jongi but menata ka daw ngi lecha kum ba fitem menteri rang ba do lecha Delhi but ki cabinet minister mo but dei halor kata ba ka sarkar pedang ka syamkia bagi sayo yaki kini ki minister of state lan kini ki union minister ki bawan kari ban pechi shai ka jinglong jingman but haba ki wani ai ngo ublei ba ki da smo ye ka ri jongi la kalong kel air bu ku blei la kalong ko undi umbam la kalong yu khindo ba ka mi kini ki turmeric la kadong la kalong ki mushroom la kalong kini ki jingmi budak ker kuker pang ublei but halor kani ki smo ye no ka dan no kata ka jing smo ye para briu keleng kari Tiyakan halor kam ba kung mangyatip mo kalong kari te brief to blay sure bangin ting yan inung iting sure you blay ti kata kalong ke ay ka ba na sure bangin khot ikini ki batray ba pedi ki kilong kinaru ni dadan ki interview ni wat ka background ka jonki dan ni dan ki MOU bat ka megal kani ka Martin Luther Christian University ki dan ki kina ki ba yele ikini ki data ban cham ikini ki teenage pregnancy kata ka jing thombor ka ja ha kini ki ying phi ki badan khandai ki ship khandai ngor ki kon chpongot te ki mdarus pa ni ki dan kamra at kamra ke bangi ong ki poksu cases ka jingja ka dehi hapo ki ba itu ki bahaya telap hi ki le hi ki bana pot namar bagi shitom de stengniet ki kam kata ka jing thambor ka wan ken re hapo ki homes ki kem kat ka bangi don ka kubor na Meghalaya tingim dan ringi kampet bha shu te haba ki ni ki bawan na shabar hi ken ki wan khmi ki wan sngo ki homes ki jongi ki da ai ya kata ka report na ne ki kubor ya kata ka jing pet ya ka jing sumar badai na kata ka daw pi sai ka jing ka ku jong lei hangi wat langa ngim yo bon ya ka pisa tingka henre ki dangdan ki bakali yang ngi menen ru ki don ki di bri bawan na shabar ken ki da ong balai pi ya ikemen pi isuk wat la ka fido na ki privileges ru de ka bangi sngo lang ka para briung ya kit ya ba lang ya ki jing dan kam joko ni da sngo shi shai blai ba ka social welfare department ni dan ki officer ki batresha ka ta mission mode ken आज रिव्यू मीटिंग किया आपको कैसा लगा मतलब ये रिव्यू मीटिंग में क्या डिस्कशन हुआ क्या हाईलाइटेड इसमें जैसे मंत्रालय है हमारे महिला एवं बाल विकास मंत्रालय की पूरी केंद्र सरकार की जो योजनाएं माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जो सरकार चल रही है उन योजनाओं को कहाँ तक उतारा है, कहाँ तक प्रधानमंत्री आवास हो या प्रधानमंत्री सड़क योजना हो। जैसे मेघालय में बहुत ही इंटरलिंक क्षेत्र है, बड़ी कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम है, क्षेत्र गांव इधर उधर हैं तो प्रॉब्लम है। इनकी समीक्षा के लिए माननीय प्रधानमंत्री हर मिनिस्टर को हर जगह भेजते हैं, उनकी समीक्षा की जाती है। हमने कितना योजनाओं को जो केंद्र सरकार से जो चलाई जा रही उसका कितना अचीवमेंट हुआ है, उसकी प्रॉब्लम कितनी सॉल्व करना है, कहाँ पर कितना फंड गया है, उसको कितना खर्च किया है, नीचे तक कितना पहुँचा है, इसके बारे में समीक्षा होती है। उसको आगे भी और कहाँ प्रॉब्लम आ रही है उसको सॉल्व करते हैं, इसीलिए समीक्षा की जाती है। और हम लोग ये रिपोर्ट पूरी रिव्यू करके पूरे इससे जानकारी लेके आगे ऊपर जाती है। वो कहाँ दिक्कतें आ रही है उसका सॉल्व भी होता है, और कितना फंड और चाहिएगा तो केंद्र गवर्नमेंट वापस से फंड देती है। माननीय प्रधानमंत्री जी का विकसित भारत का जो संकल्प है उसको पूरा करने के लिए समय समय पर माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में हम लोग समीक्षा करते हैं ताकि उन योजनाओं का सही उपयोग हो सके, गांव धरातल पे उतर सके, उन लोगों तक उन योजनाओं का लाभ पहुंचा सकें हम लोग। मेघालय में आप क्या सेटिस्फाइड है मीटिंग करके यहाँ पे? बहुत सारी चीज़ें हैं जो बहुत सारे विभाग ने, जैसे मातृ मृत्यु दर है, शिशु दर है, वो कम हुआ, जैसे बाल विवाह है वो है ही नहीं, तो हर जगह हमने समीक्षा की है।
यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम ये है कि ट्रेनिंग वगैरह की प्रॉब्लम है इन लोगों को। हमने ये कहा है कि ट्रेनिंग भी हम करवाएंगे। बहुत जगह क्या रहता है कि आजकल पोर्टल डिजिटल भारत बहुत आगे बढ़ा है, तो वो जब जानकारी हम नहीं भेजते हैं तो कुछ इनकी राशि की लैप्स हो जाती है। वो जानकारी भी हमको प्राप्त होती है कि आप जब भी कोई योजना चला रहे तो उसकी पोर्टल पे जानकारी होना बहुत आवश्यक होती है। उससे हमारे वहाँ तक पैसे की जब जानकारी नहीं पहुँचेगी, इनके यहाँ तक पैसे नहीं पहुँचेंगे। तो वो सीधा सीधा आजकल ये हो गया है कि आप इधर डालोगे तो इधर मिल जाएगी जानकारी। ये है जैसे पोषण टेकर है, पोषण टेकर का भी पूरा पता चलता है। यहाँ पर प्रॉब्लम ये है कि पहाड़ी क्षेत्र है, यहाँ पर इंटरनेट की प्रॉब्लम है। उसको सॉल्व करेंगे तो जल्दी से जल्द हमको जानकारी प्राप्त होगी। ये मेहनत करते हैं, उसमें कोई दो राय नहीं है, मेहनत कर रहे हैं, पर वो पोषण टेकर पे नहीं आता है। तो इससे हमने इनको दिन भी बढ़ा है कि आप जब आपको जानकारी उपलब्ध हो जाए तो उस पोषण टेकर पे आपको डालना बहुत ज़रूरी है ताकि हम तक जानकारी आ जाए। आपने